Banhagani ka jamit ngakwa banyalap halor juga wei ka bentana ka tien ka joblay kata kalong useng renong halor uding useng renong halor uding bangilay banpet wei ni useng renong halor uding hari klau ngilay banpet ya kadur jongno bau ni useng renong hari klau usyem batsyano katho ladang ni mujor baladang ni pensyonong rem kabakum ka testament ka batma parolog ba iit ki parabanget bakum jukat ki balaman yos ngo ngani ka jing sawa dongin aya ka por jongi ka tukat ni hakani ka jamiat bangsa skor ya ka tiyan ka jong ublay ngilay ban pai bak nga naka kitab jingken kalanong ka ba arpuwe kadekot ka ba saw hadu kadekot ka ba khandai ngan puli ka tiyan jong ublay kung bakalong hadian ka tangin sapet kaway kadekot hadian kaway pat bangin sapet ayu bakani bakini kidekot kidon ban keren hapreng jongi wei pai wei hagar khot ka basaw kalonong ka bar puwe jo ka kitab jingkhen ka ong kunne bat kilayat na ulum har da kalenti ka durya basaw ya ka banlet saw dong kiri edam te kalapisa ka mensiam jo uta upat ba namar kata kalenti Tiu tau pat ba ula keren persya iau belai bat iau Moses balai pilaya lam ini nakar rijak bangin yap hakar riklau namaru kupu umdon lemneka umdon bagi mensim jongi kilas ngau jliau neu kupu basneu Tiu try lapai sending haplen utau patba baki lapu ya kibriu te kilayap shibun kibriu na Israel te namar kata kita kibriu gelewana Moses kita ongru ngila lepot bangila keren persya ya utrai bat persya eme todwai ha utrai baun syemno ekini kibesen na pneng jongi baru Moses ula duai na kabentau tau pat ba te utrai la kren ho Moses to thau ya me ya usending bato buru ya u halor udin ba wei baro ya balapu habau lakmi ya u unyo em te Moses ula thau ya usendno baru labu ya u halor udin tela dau besen ulapu ya no ya unono brio aba ulakmi ya utau senernam ula yo emken kai ka bagyo i hangela dang impact na ka Bible kasi hakatuga heading ki on usending ani gaktian parang kiong uta u brazen serpent bat kae ka bangiyo i hangni ka bapen pau yang i lane ka bapen yo i habangi pule ya kane ka tien ka jong blai ya ka jingya lenti jong ki khon Israel hadu kane ka khma ki khon Israel kilayo isibon ba ki kamba ki bau blai ulale lada bin pule ki lenong ki basyakma khamtam haka kitab Exodus pinyo i bau blai ula pelat yeki naka jinglong rau hari Egypt lembah ka jialam Moses ngi bau blai ula yalam yeki banyat lembah ke duriau basau ngi bau blai ulay alam yaki wahaba ki kendu
Hapneng jo ka jing sliang ki kendu ya ka mara ka ka bakthang. Wala kata ka ka bakthang ulay upan bang ya ka. Kata ka di ka kamba ka bagilayo amat. Hapakilat ngan ha riklaw. Ublay ulapan hap ya ka mana ka panamaneng. Kataru ka di ka kamba ka pakineki Israel. Kikun Israel kilayo i. Balabakim don Ublay ulapan pat ya umau siang. Now mau siang lapan ni ya ka Kataru ka kamba ka bagikun Israel. Kilayoi. Bahagani ka jingja ka bagila puli. Nakini ka nakhat. Nilayoi biang yaki kun Israel. Bahapneng jong kata ka jingya lenti jongki. Ka mensim jongki ka lapisa ong ka Bible. Nama kata ka jingya lenti. Jalan pala ka jingya lenti. Lasmo than ka jingya lenti. Bahapneng jong kata ka jingya lenti. Klet lut ki kamba jong blay baro ki bawla le. Bat minta kian persya ya blay. Kian persya ya Moses ulong no yalang jong ki. Kiran persya ya blay. Baka Bible kaya tu yang ile nakasiti ka benengkong koren kalenong ka basipo ka dekat ka bakhandai. Kaya tu yang i baki layatan jo ya utrai. Daka jing kunyong ka jongki. Kata ka de ka jinglong ka baki kun Israel. Kia syam baki ya kendo. Baka ta ka de ka jinglong ka baki kun Israel. Ka bangilaban yoi. Habangi pule kamtam haka testament ka barem. Nakaway ka Porsche ka way pat. Kikloy ban klet egi kamba joblay. Kikloy ban kunyong persya. Yau Moses, yau Aaron, kibalikin nong yalam joki. Bat hagani kadukhat ka bakal slotrium kalom. Baki sedang ban kunyong persya yoblay. Kabaning kong nginlay ban pet hagani ka jamit. Nginlay ban pet yakadur jong kapot. Kata kadai kabaning kong kabailat ban pet hagani ka jamit. Hagani ka dekat kabasan ngiyo ibau patba ula keren persyayaw belay kapot kabaning konge bagi kon Israel kilale kalang bagi la keren persyayaw belay kata kadai ka kabangiyo iya kador jong kapot kami man kapor bau brio ule apot kadai ka jingle persyayaw. Nakta daw ngimla ban sim sting ya kapok. Ngimla ban suang ole pok kadomon kam lele. Namarman kapor kaba ubriu ule pok. Uyang persya ya uglay ki kun Israel ki yang persya ya uglay. Lesela dapi dei ki briu ki bapule ya ka Bible. Pinkan mau ya kun sarong auriaro. Uang ngalale pop ya uble. Kalau ngot agak klik mata uble pop usno tu awiyat pasya ya uble. Nak tak tahu. Koki paralok baik. Koki nong snong ki bala ban yok snow ya kan jing sawa. Koki para banget ki badon ha kan ka jaka. Lese pidon hapdeng joka pop. Lese pidang yaile ya kapop. Bapi snow tenat ban le ya kapop. Wala nakasiyan ka banengkong. Kapapile ya kapop pidon ka jing babe. Pidon kata ka jing snow ram. Pidon ka jing snow diaw. Pidon kata ka jing snow jingay no blay. Henry habau brio shem lap le bom sut nyaw ya kata ka jing snow. Hakasim ka balengkong lada uyaile kan dukno kan ke jing snow haka jing yatip lem jongu habala jano kan ke jing yatip lem la yak no ka jing yatip lem lada ule pop suka bale pop unong don jing snow bat hanta kala dei
kajing yale persyaya blai nak kata daw kajing khot hagane ka jamiat jogane ka ski kalom la don na pleng jongpi kibayo snow ya kane kajing sawa letse kata ka lenti ka ba pm laban dei ka ktien ka ba pikran laban dei ka kam ka ba pile laban dei ka khmat ka ba pipet ka skor ka ba pio snow laban dei ka jingmot jing perkhat ka ba perkhat kikti ki ba pitba pisyam bahkan ka ba pisyam bahkan jingem jongpi ka don ka pop ka yaile ka pop to tip ya kane ka way ba pi don hap dei ka jingale persyaya ka pop ka dei ka jingale persyaya nak takadaw miyo i bagi kot Israel lange ki yang persyaya ublay ong kaktien kajong ublay bat ong tangkata sakaway pagkadur jong kapot kabangyo i hane kata kalong baki yang persya yaki syakri ublay lakran ben kilak nyum persyaya ublay ki kot Israel Barhang ki pai saya ka khamat jong ki Syau Moses ki kren persyaya Moses ubadai unong yalam yaki hagajing si Syau Moses lay lapan hepan san ya hagajing siam hajing si Syau la dili ulayu hagajing sot lapan hepan san ya da ka khun siam ula ban yo ka kabau kwa Henry tang namar ka jingkhot ka jonglay uino ya ka yeng siamong ka Bible ban ujiet ban yang persyaya uparo ban hakata ka por Moses ushim yo senjam ban yalam ki kon Israel kumbamak jinge ki kon Israel Moses uma Henry kine ki ba Moses uyala minta ki yang persyaya Moses Ngamlaban mudur hakanu karukom Henry habang ipet kadon laradon kanu ka jingyaki lese ka jingyaki ka wajumi lese hakiwe ki jala lese ka jala jongi habadon ka jingya yang persya pinyo i ki don ka jingra plakat ki thang ya ki tengshok pinyo i baki kren persya ya ki to ki brio ki baki yang persya ngasumut doro bagi neki kon Israel minta barok ki yang persyaya Moses ki knyom persyaya Moses don bonba ki brio lesingan thai kendiat syaka perthai Kristen don bonba ki Kristen ki banget ki basdang bani yang persya yala ki jong ki nong yala Kiba kindong yalam jong kila besai ka ktien ka jonglay kila yalam lenti ki kdo ya ka lenti jong ka jing shisha ki penbet haba pile kan riang ki penbet ya ka ta ka pop ka ba pile henry don purba kidang jet ya ka lenti bani yang persya ki brio jonglay palalok beit ki para banget bambaro ki bayo slow ya ka jing sawa Kaktien ka jonglay ka ang hakasam ka bashis paksan ka dekhot ka bakhatsan ka ang udaong wakta wat penmong yaki balasle jonga balwat pensniu yaki nong ya thulupa jonga ni galong kaktien jonglay ka ba maham persya bangim day dalay layro ban penmong yaki ta ki balasle ki jonglay bangim day dalay layro ban pensniu yaki nong ya thulupa ki jonglay henry ki kon Israel hangi ki yang persya yoglay akan kita ka jong Isaya kalenong ka basan pausau ka dekat ka bakhat nyo ka on ka atyar barok ka bathau persya yaki ka om mentoy lani ka om manbha utliet baro ubayang persya yaki on penrem haka jing bisha kaumut ki brio ki bayang persya yaki brio chongle laban de ki bangit laban de ki bonget laban de mano ene ki bayang persya ban keren sniu yaki brio ki jongle ban keren siar yaki brio jongle narut nakia
wala na kimyos mo dala ki jong iskor Henry hakendong kan surat pikiran ben pikiran persya ki priu joble ka Bible ka on penrem yaki hakajing bishar o kawas mo triem hadu kata-kata sakane gawe ka dekat ka bakam smo triem shu David uang yau Abishai uang namaru Abishai ulat don kajing tumuban ban penjot ya usol hane u David uang ban nom penjot ya usol uang wat penjot ya namau bala ban rak ya kakti persya ya ki balas le jong trai klem kiat pa amut mando buriu rak ya kakti persya ya ki balas le jong trai kapok rencan oke ikon Israel om tang namar baki yang persya yo yang persya ya ki syakri ki jombe kapok rencan bagi para bangan ki mensim ki bakodor lese piru pila dewe na kita menore pila kren persya ki brio jombe lawan dewi persya ki jinyalap jongki lawan dewi persya ya kata kajing selok ka jongki lawan day kajing persya kanu karukam yaki ladapi don nakabakong kata kalenti loilan haban kelah kabamot yoba on sya penrem pi kasni kajing bisha to uglay unmak lesi kita ki kantin sniu ki papila keren persya nadu mensuahadu kanika klepma Henry hadu kaneka klepat bamenta syim ka jingkut jimut ban pai sya utrai ban mak yang ngakren persya yaki briu ki jome ngakloi ban pai sya me kaneka klepma nakta kata unong ruai sambuang ablay buda unong apa ka jingkang ka sentur janga banganom kren ya kanu ka bondai kadai yang iban duai man kapor ku bonong rai samu duai banong ablay po yaw nong ap haka jingkang ka cintur jonga banganong keren ya kanu ka basniyo amar kalong kapor ka basyakai bangin keren ngajus mau tenat banpet ya ki komen sahabat ki pastor ki yalap haki Facebook haki YouTube ang iyo iya kini kisngi usakan utre bagi babun kibri bakin komen klaim akor lani bakin kento klaim akor ki brio ki jogle kamper lani ki keren kanu ka kubor lesi don ka kubor ka bangin smola ban yang menjur Henry ni haban kiar na ka ban keren snio keren persya Henry pinyo ila na pinnya ka kata sedang ban pet ki comments ki jing kento aki Facebook haki YouTube haki nekisni pinyo baki brio kismo tenat ban keren piria ban keren snio ban timsi ki brio jobre kalong kabasyakai hadu kata kikun Israel sakaway pa kadur juga pop kabangyo iyange om day tang baki keren persya ayo blay om day tang baki keren persya yaki syakri ki jomo blay Henry ki keren benro ya ke jing ai ke joblay penya ke juga dekat kabasan hata benta ka basyapo dekat kabasan ki om kuno dekat kabasan pe namar ukpun don lene ka omom don ki mensiam jongi kilas no jliau ne ukpu wasni keren ben persya ke jing men bagi dang don hakri klau habaki atnam jam sabania Moses ulas mos negi lo dwai shoble ublay lo penhap ni kamana ka bam kadi ka jimbam jogi anya long kaktian joble gila bam med labaski gila bam me kamana ka jimbam jong ka hatu kata Henry minta ki kloy ban keren persya mana kabanabne ka thau yo pu banabne Jesus barhami ki khon Israel ki ongo kani kamana lani pu
ngilas ngau jili u kpu basniu khat tai ka jinglong do nut ya ka jinglong makloi ka jinglong kloi palat joki ban klet ki kamba jong blai kloi palat yaki bakin klet ya kita ka ka bo blai wale yo kpu ba bang yo kpu bala palat yaki na ka jingya mentaki om u kpu ba jili u kpu basni don na pleng jom ni Bangim don ni kaman siam bat so. Nama kai ka bo blay wala. Ka jingai ka ba khrau ka bo blay wa. Ka dei Jesus Christ hawa wa ta tin. Don bun ba Kibriyo habala ya lab yo Christ. La ya lab yo Jesus Christ. La pen benai ka gospel pen benai ka kerteng jomu. Henry kita kloi bang kentan. Kita kloi menong kan dei tan ka jing awe na ka jing le nia kita ngo kan dei tan ka ka ba shu sawa ki skor jomi don bun ba ki jing ya ki bangila ya la ngaken mau ka bi dang ya la ka we ka yo la don we no long kami na ma ila smo kulut ka jing sawa iwana khmat ida benda ko ida ben thiwa khmat jomi don ki priyo ka bangila ya la Yo sange shwa kala sawa pala pumpai no speaker jo pi shawe don buon ki priyo lapan yo long kong ban yang khmat jo pi ban ya lap yo long yo ba ki muan su ki customer yi le yang ji kejaka ka ba kham kendo gospel ka dur ka jo uci su kres ka ba don ka buor ka ba kham ka henre khmat jo ki ba buon laikum kadur ka basni laikum kata kadur ka bom larka laikum kata ka kerten ka bom chim don bo dan rayu polongam soleranya ka gospel nama kalong ka bor ka jong Christ hallelujah kalong ka bor ka jong Christ nakata ka daw ko ki parlok ba iyo ka jimaham hangane ka por kalong wat nom kren persya ki jing ai ki jong blai wat nom long ki priu ki bas ki bom sngowo wat nom yang persya ki priu jong blai wat nom yang persya ki syakri ki jong blai wat nom yang persya ya kita ki kam ki ba pla ki ba blai lale om dei ka jing ai tang Jesus Christ dalangin pule shu haka Bible haka testament ba mai ni yo i se ki jing ai ki kandai tli ki jing ai ki jo men si ba ko o ki long ki ba ko dor ka jing ya thulu pa ka jing krana ki wei pa ki thule o ki kamba ki jing pen khia o ki ta ki ka ta ka tien jo ka jing pen te ka tien jo ka jing pen sta ki ne ki jing ai ki ba ko dor la da pen don kam ki bre ki ong o ki ne ki la le ni Abagi jing ai jom blai ki tre ki ong o kan ni ka jing tre ka mas ta ka de ka ka bang iyo i ha ka pathe wat ki jiwa ka por ka jom Jesu haba u Jesu u tre ka por ka jom men siem ba ko jom u ki kamba ki ja o la be ki su ki ni ki jiu ki on o uni u Jesu ula be ya kini kiksu dau Beelzebul kio uni Beelzebul de ramba kiksu perkapi ya ke jing tre ke jong men sim bakut kini ki jiu ki om bau de Beelzebul ani ramba kiksu men sim boma kata ka de ke jing nyobe ni ke jing a ke jing ye man kisngi ki bak ki por ki balong hakata Nin pet menta niyo i ka don ka singni hakapop abang ida pet ye ka dur jong kapop niyo i kumno bakikran ben persyayo blaker ben persyayo Moses o kini ki jiu ikon Israel o kila kren ben ye kita ki jingai jong blay nang tang yo i ka jingni yak jong kapop akan khot ka ban riu nama kata ka pop jong ki utrai ulapa ki sending hapreng utau pai ba kita ki sending ki lapu ya ki breu men swa ka jing pule Bible jong la jing bang pasio tu kum khna
ngadang mudur bagi deki pesen ki ba me ka deng ki ya ka khlau na mudur o ba ni ka khlau ka ing ma bagi ya ka deki jing mudur jala andai kam simlong kumta abang ki sending ki dei ki pesen andai ka bi jong ki ka tham ki abang ini ki pesen ki po ka bi jong ini ki pesen ka tham kum ka ding ya ki khon Israel ka ka de ka pai nong Bible ka yu thu imi ka pai nong jong ka pop long ka jing ya ong ka city chikin nong rom ka nong ka ban riu ka de khat ka ba a la ang ni ki khon Israel ki layap shibun ong ka Bible kilawan kita bi sending kilapu ya ki khon Israel barok bagi khon Israel kilayap shibun ta ka de ka ka mang yo para log ba ye kung ngalaon mo ne wanom siyem sting de ka po wanom na wanom mo ka po na de ka po barok rile wanom siyem sting kadon ka consequences kadon ka bainom Bainom juga boleh kejiap kau akan sirkai kadega jiap hak dujok ding kaneki sending ka krenro ya kata kading ka bawan satang yau tau banget ubah kentat yau Jisu ka baudang em maka pertai kentat ya ka gospel kentat ya kinong itu lupa kren percaya blay kren percaya ki brio jong blay but anda mikir ya apa kau? Aku jongki ke dia dujok. Jaka ka bedon triu ang ka Bible. Kajaka ka bedon uksan yu bom juyap kan ding ka bom julep. Kajaka ka ba ka jing ka ba ka por ka ban penut ang ta ka dei bom ju ko. Para lawan thang yo brio ta. Snow ya kata. Ka jing tiar ju ka dei. Snow ya kata ka jing ing ju ka dei. Oh kalang kacima hadu kata-kata. Nah takada unong ruai samuang samlai poar dekat bakhunda. Wang wat ahab hadu baka jingjot kanwan. Wang ablay ngam kwa banapa du baka jingjot kanwan. Usmo tu ya kata ka bainong jong kapok ka jimi na kapok usyeting unong ruai sam. Wang wat ai hadu bagan singjok kanwan koki para lok ba in lese don na pleng jok pipi don hap deng jok kapok hagane ka laban de ka jing di rocks laban de ka jing di kanja laban de ka jing di den right laban de ka jing di kiam laban de ka no ka pop ka pile laban de ka jing currency laban de ka jing le pop leng ba ka jing pet jong pi da ki mat ni jong pi laban de ka no ka pop ka jing ya kaja ka jing ya shun ka no ka pop laban de here ka ni ka trip matut ya maka pop kan ya lam ni pi si ka jing pop kalon kung kapi jong ini sending kan ya lam brio si ka jing takin kadeng ka pengiyo ina kat nega tien jomba. Oh, shibun ki khon Israel kilaya. Benta ka ba angin le banpe ya ka dur jong ka jing pen haka benta ka ba angin le banpe ka dekat ka banyaw. Te nama kata kita ki priu kilawan ho Moses. Kia ongro ngila lepop ngila keren percaya utrai ngila keren percaya meru to dwai how try to shimno ay kini kibeseng na pedeng jongi baru Moses ula dwai na kebenta uta upat pa oh ngayo i ka dur jong ka ying jing bisa yang kasri ne menegi khon Israel ki mudui percaya Moses
mudui keren percaya Moses, keren kenyum percaya Moses. Mentampak abawa wan siang kajing kawan kajing yak na gini sending ki bapu haki kilawan Moses. Ya rap lang Moses ya rap langin sayap. Oh to dua sya ublay un penduk no ya kini ki sending ki bapu yang ni. Oh pet ki kun Israel ki layak. Moses isen mentaki don kam ya Moses. Anda day ki brio ki pamenta. Lesekin jendalang hang tu te abang. Hang tu te lahun. Mana pikiran percaya ngah? Hang tu te. Tadi ki brio ki pamenta. Kin jendalang katakan. Andrei Moses kapai betul. Udah brio bajian notang. Kapai. Ladawan kabrio biang hakani ka perthairu onang don bajian not. Kum Moses. Ubrio bajian not. Moses simlang balai pikiran percaya ngamane. Balai pilih percaya ngamane. Simlang keren dah kanu kagentian. Apa kiwan siya Moses uyang mentas sa sisian atra to isang eyo patlang. Katakan di kedok not jang unang yalang basisya. Hallelujah. Katakan kadai ka bangiyo iyan ni nengkong kiyang percaya Moses mentaki don kam ya Moses. Banang ning iyo iya katakan jingkala bamut basisya jong kikon Israel. Katakan ka khubor ka bas ngau tena. Kilawan siya ublay, kilawan siya Moses. Pet ya kadur jong jingkala bamut kiyong ngilale pop. Yame ngila keren percaya utrai persyaru yame. Taken kadai ke jing kelaba mod kabashisha. Jing smosi bariu. Jing kelaba mod kabashisha. Kalau habau banget usmo ubrio usmo tu yala debau deu nongpok. Uino ya kapop hakatoi ka klepma badu pai shoulder. Kajing telah memut kampat dai kajing telah memut ladapi su ino ya kanu kajing len basniu kan gapai su. Don bon ba ki brio. Mensua ki di kiat mentakin di kiat su. Kila ban ie ka kiat. Namar ba ki doktor ki ongo ladapi di kiat pin sayap ukhalai jo pin sasniu. Ki ka kiat. Maka katakan pada kajing telah memut ladakin pat pai su. Jingkala bamut basisha pi iya ki jingle abaya ba pi pai ki kmak shauble. Haleluya. Ngadang syongkai berwe urang ba udah para banget jongi ulaya tu yang ayaka testimoni ke joku ka wakta hadu uang menswa ngade brio ba jot mara brio batikya brio bom salia ia ka ban Yeshu yada ubri bom salia ia ka jing penkelumar snong penkelumar thau lada ki briu ki don kam ya lada ka don kono ka jing Yeshu ka jing kelumar ya suwa makin khot ban ujuyo sngo barabor bakalok jong ka juduai na ka benta jo wong adon ka don ka ba adu ka tanda baragawi wong haji yasel rungam jupoy lada ki snam uang hakaway ka snikat bangadang tray hakaway ka karkhana. Uang ka donbet kum kabor kabawang na jwa. Uang ki umat jonga ki sujaw bak na yam kum urang ba. Uang kat bangadang yam uang asmotu ngalerang ban yam menray ngam laban set ya ka jing yam. Ula yam rang ba kata karkhana baro ki priu ki lapet ya Andre ka dega bor jong blay ka makatayo. Balhagat lang ka por. Apadu banget kut ka jing tray balang ka jong. Ula yang jod nakajaka basyong kata kajaka bala. Ula mare bran syayim. Ula let siya kalok uyama kamat jong kalok. Upan map na kalok upan map na ublay. Uang ngampir balay mereka mensiam jora kapal bang ngasmotu elade bang ade unopok bang ngasmotu elade bangan sajot la ngampelah uang deh kata katlip
pangalak ban ilut na dong sadong uang ki jinglong bas niu hakatai ka klemat ka ngalaban ino ka jingkala bamut ka basisya ka deya kata ka rukom ko ki paralok baye kam dei ban ong kun ba ong manur wa mele bila ban sa suki menta pidi secret si paket lese sedang bandino tangwe si tayo nane pidi kiat bun sedang ban mak no kerja kata kamde ke jingkala bamut basisya kajingkala bamut basisya kade pita yo ya ka borno blay pilaban ino ka to ka klep mat baban lendet no ka to ka klep mat ban pai show blay na ka do mot ba kata kade ka ki ko ni swat ko ki paralok ba iye niyo i hamne ya ka dor sa chi sedang ban smooth ko ya ka pop begini ki pai si brio jong blay ki pai si ada dona plain jong iu ki balong la kloy ban kelang ka bong Bible ka on ladang i pai ki pop jong iu long bayai ne ban map ki pop jong i baro ho blay dang long bayai ne ban map ki pop jong i baro lese dona plain jong pilas ngorem na kamenta ka pop ka pile imang salam thala kentat ya pi kalapet dia pida kowe ka khmar kayeng ka sem kalapet dia pida kowe ka khmar namar kata ka pop ka bapile pisngola de bla pila jingai phala no play pisngola de o bagi jing dua jong akim poi show play pisngola de bapim long show ande to kernan akan ka jamir udang no bayai ni haleluya udang long ubayai ne ban penem ya no re no ko ki para lok baye to kermen ka ne ka jamil ko ki para banget baye to kermen ka ne ka jamil udang long ubayai ne uban map ye ki pop jong i baro play pe je ka jingyai ne ka jong ublay oh hamne ublay ngin yo iya ka ne ka de khot ka ba but ka de khot ba pra de khot ba pra tiu trai la kerana Moses to thau ya me yo sending bu bato bu halor ya udin ban we baro balapu aba ukmi ya unyo em oh God is faithful ublay wang bayane thau ya ki jingdu na ha jing ki khon Israel ulang uji ublay banam thau ya pila da pitloy ban phai da pin kala ka bambot ulang ubayane ko ki pala baye don we ubriu bahak meu briu long ka bhang do kloi pha ban ra aku ke sni ulayat pengat harut jong ka we ka wa kabau dang ya pengat harut jong ta ka wa udang plate ya ka jing smur jong ta ka wa smur tana ka le ka be ha ta ka jaga kabau dang plate ya ka ta wa yo I we nyang kan tha ibayak sat banglat kata kawa iyak sat baru ne ubriu na mahal bolong bakloy bha banyarap de ubriu bha bha umpan slam banyarap shim yai tanyang kan tha man kapur ka bau shim itai khanyang kan tha u ba u kan tha yang au shim yang sai sin kan tha yang kan tha shim yang ule kunta lai sien bak chau sien baru semua tu uang ada berat ini kenyangin saya baru siam usyak lagi jenggan tak baru pelajin kita kenyang don we briu na diam jauh lapet kaya kata longe mete lade briu ba bet sisa melayo I katu meu kenyang ukan ta si kan ta ene medang pelajin pada dehanan kerjau sundon ni briu ba Rio bakloy kan yang aku ka jinglong jong ni ka nyang jong ban kan tha en re ka jinglong jong na ka dei ban ya ra kata ken ka dei ka jinglong ka jong ka jinglong jong Rio kalau ban keren percaya blay ban le percaya blay yang percaya sngongu don ka jinglong ka basniu en re blay ulong bakloy ban ya ra ublay ulang bakloy ban map ni jing parap jongi ublay ulang bakloy ban pen empat yangi hamne ublay ula ai
ya Moses ya kata kadur jong kajing kadang kabenta kabalai kadekhat kabakhandai ngilek ban pet ya kadur jong unong penya hagaduk aka kadekhat kabakhandai tongin ya pule teu Moses ula thau ya usen renang bat ula bu ya halor udim te haba ubesen ula pu ya uno ubreu haba ula kme ya utau sen renang yo kajing kalian ni palai dakadur usen renang palai ndai dakadur ka maham internet lesi kum ka paro kum ka sen ka bali ka maham ijanut ka maham slow tenat ban perkhat internet ban yo balai dakadur ka jo usen renang bau balai upha yo Moses bantu halor judi maru besen Ukraina kadur nang po ubesen Ukraina kadur ka basniu ubesen Ukraina ya kadur nang syud adu menta tam mangi lanyo itu kiba bom de ki kristan hangi le tang yo i ubesen ne dom yo peniap dan yo thiak ne tam si yo i kwa ben peniap mangi yo i hukum nang syud bakata ka di kadur jong besai bana kata daw ko kipalo ai ane gade kadur ka jong kris senyor nang halor jong udi de kadur ka jong kris halor jong udi Jisu long bakhlem pop Henry namar jongi uhaban kita Jisu long ubak huj klem jing tobria Henry kata ke jing baman jong ubrio baro kalahap haka halor jong ukres ong kabai ulakit mau ya kata kabasniu ya kata kapop nakata daw Jisu halor jong agding panaga klip mat kabukit igi pop jongi uang able bale ino ya ka daw kalong hakata ka klip mat kadon ka pop ka bau ble ukit ka pop jong ka perthei ka bau Jisu ke lapet ya ukumunong shu lapet ya ukumunong kamsniu lapet ya ukumuta uba sniu nakibasniu baro Bible kaya tu yang ini. Agak Stephen kong nong korin long basan dekat baar puwe. Kong ba sim latip ya kapop henry lapen long pop ya una mar jongi. Agak siti siya ginong rum pralay praga dekat kabalay. Kong ba blay wapa ya ukun jong uhakadur jong kapop. Bible kaya tu yang ini lapen long ya uka jingtim na kabenta jongi ong kolosal long balay dekat bakatlay. Penelong ke jing tiam nak bentar juga. Pejak ke jing iet ke jom play. Kabau ya halor juga di pernah. De namar juga. Goki parlok mai, goki musir ki bakwa. Goki nong song snom ki bala ban yo slow ya ke nega jing sawa. Tutip aga nega jamit bau Jisu ya nak bentar ke pop jong pi. Jisu shalor juga tingpna bang banoi kita kijing boman kiba pile lana pilong latloi bang suwan show Jisu kata kabi jong kapop kan yapno kata kabi jong kapop on weno but on life na kata kajing yap ka basyokai pai baknya na ka gospel ka jong uyo anes akan lenong kabalai ka dekat ka bakhat sao lenong kabalai ka dekat ka bakhat sao kan mau nginom laban syuring dor kelumar naka testament barem lada omdon ka jingpen shisha lana jingpen scam naka testament batmai ya ka dor ka bangikra naka testament ka barem pen hakal lenong kabalai ka dekat ka bakhat sao Kang kumba Moses ru ulat kentiu yang tau besen hakarikla kum taruh kadai baon kentiu ya khonu brio kum ta kadai ro baon kentiu ya khonu brio bau wewe baro banget ya unom jochu henre unyo ya kajing em ka bom jingkon kan
Kaneken kadai kadur Neu Senyor nong kadai kadur Jong Yesus Kristus halor jong kadai Kum malara Moses yo tau sirnong hakarikla kum taru kadai yau khonu breu baon kentiu halor jong wewe baro uba petcha uba wewe baro uba ngajau unong jokchu on rayun yoi ya ka jingem bom jukut unyo ya ka jingem bom jukut ngiyo i ka to ka bentaru Moses uong ya ki kon Israel bau baro uba syapu agini ki sending uang mentah kami shau teu senro kami shau teu senro pin sayo yen pinom ya kadang ta ki kon Israel kim gabu dak we ka jingkeli mar bakila kla ka bomot lada kim pat kla bomot kim jin dalom nalor bangila syapu nalor bangi syapu besen me om man me menta me pha sana ka we ka kam andre bakila kla ka bomot kila kloy menta ban phai shu Jesu ikni shu Jesu handa ki yo ka jin haleluya Kikmi kita kikon Israel kikmi yo tau senurnang kabi kabadon no tau senurnang baro kalayap makilayo ikajingem ko ki para banget bayi ko ki para lo ko ki mensim ki bakodo ki sama ki long kmi ki long pa balai bapim shu kmi shau Jesu agane ka klipma balai bapim shu pai shau Jesu apdeng jong kata ka jong ka jingem balai bapim pai balai bapim shu pai shau Jesu apdeng jong kata ka pop ka bapirale balai pim pai shau Jesu apdeng jong ka jingpang nama dea u pinyo ya ka jingpanem dea u pinyo ya ka jingkya dea u pin lat na ka jingtem ka Bible kaya tu yang ini bahawangi kami niyo jingem ka Bible ka ang ini da ka kami show tau nong penlong unong penjanai jong ka jingat kami show Jesu warap neng jong ka jingyat nanti lesi dong na preng jongi ngila ki Kristan ngila kalaba mod lapan dokter singi da ka bapengang lapan yang ya umen siem bakut banyan ka jingem kumu Kristan dan kamban ya kami show Jesu ubalon unong penlong bad unong penjanai jong ka jinget ka jongi tongin ya onglang haleluya kade ken kade kadur jong ka jing pedem bad kadur jong unong pedem